Hakene kena pas ngi gidon kumni ya keban sikri lang yo play kum kabalang Presbyterian menso ni pediang sing bai pilang baro kum ki prabangit syakene ke jing sikri lang jongi yo play hakene ke por bat ni kors ngi bai piru bapin sing ba ya keban sikri lang yangi bat ngi lang ba jong kene no pas ngi hajba bengin ya seperang tungin pendem hagijing dua au play blong pau singi ba peneng gidon kumne yak ban sekri me kum gabalang rengkat bat ki kristan hibaro halag jong ki ingisem ke jongki lembat ki para bangit baro ko kunrat bi ni duai ma bleu sabani rap ingin ke por ki program baro me ban pendep lang ba jong no pai jong ne ke singi kam tam lang ba ko khobor ba sekri jome on pen singa wa preng jong ilang baro hai bo men simo jome on dor kat lemban ngi nado basdang hadu banwano jong jing sekri jong yeme lang ba jong ne kapor hagatang jisung ipani kini baro amen ngini sekri lang yo play hakane kapor da ka bagani solang nag jing ruai ka balai spa khat khandai lai spa khat khandai hadin bala kene ke jing ruai iteminasan ke sentem ini lamingi abu polena tin jong play bad ban duai me ka benta jong aju nom kodor tam ye ka perthai chilanter ke jingem jonga aingan ya ko try bat me lembat me chilanter ke jingem jonga aingan ya ko try bat me baro lai le khot jing ruai ka balai spa khat khandai
Hashwaya ka bangin pai shau belai haki jing duai. Dong ini sak skor ya katu kat ni tele ki bentana ka tin ke jong belai. Kabangila bansem na ka gospel kat kumu matoyos ar peu sau kulanong takot kabalai peu ar haduk kabalai peu san. Bat na ka gospel kat kumu matoyos ni kalanong kaban riu kadakot kabakat kendai haduk kaba ar peu wei. Kiktin hakin di kibenta ki ong kumne tonang te ya kaparsi na uding lembur haba kitnat jong u kalakilung bat kasai kisla pitip bakalayur kalajan kumju mapiru haba piyo i yakine ki ai baro totip bakalong hajan ha kajingkang sisa nga ong api kane kapateng penriu kan om leit no tat onda la pendep no yakine ki ai baro kabeneng bat ka khendeu kin leit no hinrai kaktin jonga kin om leit no satya. Wat kencheu kispa ilade ha ka khendeu ha ka babam ka khnyang bat ka sarang bat sha ka bakinong tu kin penpai kin tu ro hinrai phin kencheu kispa ilade ha ki beneng ha ka bakam bam lamle ka khnyang lamle ka sarang bat sha ka bakinong tu kin penpai lamle kim tu naba ha ka balong ka spa jong phi hang taru kan long kadot nu jong phe bleu kor khu ya ka jing pule ne ka ten jong u tongin pendem ha ka jing dwai ko kpa jongi ubah habneng long ba khu ka kerteng jong me wan ge hima jong me long gomon jong me ha ka khendeu kumba habneng abalai be i nga ai ngu ya me ko konrad be i akane ka jan me chong ka de ka sngi namar ka jing i ba ka ba khrau ka chome hak me don rengkat bat ka jing im ka balalait no ka chongi baro shadin me dalam ya ka jing ya lanti chongi ka ba man la ka sngi na ka wai ka sngi she ka wai pat kat haduk ka ne ka khalimat chong ka ne ka por ka ba manta ngilong kumne kumbang ngilong bat ngidon ru apok kane ka ying ka pakentang khu chome habakum kane ka por atrai bi ngidap ka cingkemen ka bakrau yame namar ba melong ublai ubadap ka cing bat ublai ubakan rai ka cing map ai yangi kinong pop ki bajot ki barem habang ngidon kumne atrai bi ka ying ka pakentang khu chome bat ngidon ka mansim ka batrang ban syakri bat ban ken mau ya ka cing ki chome yangi kinong pop ki bajot ki barem bat kum ta ablai bi ja ka ne ka chan mit ngidon kam ya ka jing i ki chome hak men sabha ban don rem kat bat ngi ko kon rat bi kum ka balang haba ngidon kum ne ka ne ka jing ka pakan tang khu chome ho ablai bi ka jing i ki chome me don rengkat bat ngi ko kon rat bi haba ki ain sarkar ko kon rat bi kala dawa yang i lang baki khubor ha ka bangin khang lu ya ka jing ya seng lang bat ka jing ya seng pat ba bat ka jing ya lang pat ba ru kumta atrai bi ka jing start ka me aya kinong ya lam jong ka balang kela penyo hangi kum ki khun jong ka balang ko kon rat bi ha ka bangin sakri me lang ba ka ne ka YouTube channel kumta atrai bi ka ne ki ai baro ka bangin le ka ni ka por ai pi kan long ka ta ka jing start ka me aya kinong ya lam bat hangi kum ki banget ko kon rat bi kine ki ai baro ko kon rat bi ai pa kan long ka khubor ai pakan long ki ai baro ko kon rat bi ha ka bengi la ru ban kan mau ya ka jing i bat ka jing snai ki chome bat kum juru ablai bi ngere luwa ya khmat chome hak men sai so ba ban non le merkat bat ki khun ki chome ki badon ha ka ne ka balang bat kum juru ha ka ne ka snong ka thau bat kum juru ha ka ri bat ka parthai hi baro ka wai
Yala mingi atrai bi haka bengin snaus ir haka bengin kenyu yala de ko trai bi yakine ki ai baro ke ching ki balong shalang ba une uknyang ki balong sha ke ka jing trim yang iwai piwai kom ta atrai bi ji snai yang iwai piwai ngilong tang ki briu ko konrad bi ngim don bor bat ngim don kata ke jing start na de ban yale yakine ke jing kumta aturai bi ijarab yangi agabangi IT habangi shane ame yalam yangi hakabangi long ru ko kundar bi ikon ke badap bat ki baslai de kejing chome hakabangin shifting ikini kejing habangi pai ki kemat chome habangin ngau skem yalade bangi long kejing tau ke bakador ke chome baru ablai bi inamar kata ki banta badang sa jong kejing im jongi kejing yai lenti jong he kane kabarthai ko kundar bi yalam yangi ko kundar bi hakabangin IT hame habagi ai baro ko kundar bi hakabakin longro rengkat bat me halakasngi kine kilong atrai bi kicing alam ki jong me yangi hakabangin job yakini kicing baro hasla jongane kabarthai sngawa blai bi habangin duai habangi khot kerpat yame ko kundar bi hoj atrai bi ngidon sibun ki ai ban yatu yame ngis ngau thu ko kundar bi ngimla trai bi ki ai baro me long ublai batip bat boyo iru ko basyapo bat ke basyapar ke congi kum taat rai bi masababan sneu ban sa skor ke cing duai congi hamengi duai bat hamengi syania mentala syai bat suduk ki bom cukut hala kertaru amen.
ngini pendem hak jing duai ublai belong ukpau jongi ba beneng ngi wan hak mat jeme hagani khlimat banai ngu yemi ku trai namar bame mel penyo hangi gani kapor ke kordor bagin sikri yeme ngin ruai ro ikerteng jome penyo sngew ku trai hagani khlimat ya ka eka bame medan ban persio hangi lamba ka tin ke bakhu kordor jeme ngi duai ku trai bame meswa kerku baka e barok kin long na ka bor baka jila masim ku jeme kerku ngi barok ke bi sngew gani ku bor baka long ka jing mentoy baka jing nang persan ngi halaga singi minang long ke baklain ku trai ka jingai bat ke balaban imat ban yai kat kum kamon kum khu jame ker khuingi ku trai na ba ka teu Jesus Christ ni duai amen nang kong nga pan pau ke jisung u blai u bala penyo hangi ke ka por ka kordor ba wat ha pedeng ki jing ki jing hang lat yangi kum ki khur ki stan kham tam he ki sngi la ka tuk an ni por la ka tuk an ni benai na ka dau jong ke jing pang COVID-19 kabala sari ka pathai barak wei bat naka daw jong kan jing posted jong uni nyang coronavirus lamana yang i bigimbit bani lumlang te ngim sem lala syu banya kendu kum ki khun jong ublai hapok ka ying ha jing skriblai jong i ha jing senglang re ai ngu ublai belamba jong kan khlimat yo bani kendu kum ne katuk ane ngut hapok ni ka ying jong blai bat ru ban yo sngew ban ya sngap yang ni khubor lang ba ke YouTube channel jong kapalang tum tanga khot sngew bhai pi baro ki para mngej bi bat ki para lok ki para jor baro pin sim ha ban ya sngap ban ya shot score ban ai ka por ka kodor jong pi ban sngap ya ka ai ka blay dor ban kren na preng jongi ha ka ni klimat ngi skem ba ka jing pelut ka jing pelat jongi ka por ka kodor ban sngap yang ni khubor kan long kajing kerhui ke mensi mat ke imu jangi kabantan nak tin jom blai ka mangidon banis lok ha ke por kalong na ka gospel kat kumu lokas klenong ka phra ka khot ka sapu wei sapu ar nangta sapu kundai hadu san peusan ka gospel kat kumu lokas klenong ka phra ka khot ka sapu wei sapu ar nangta sapu kundai hadu san peusan ki kentin ki badon ha ke benta kilong kumne hakmi iru lawan ubriu uba kerteng u Jairus bat ubolong unong sensyar jong kesana kok te uladem hakjat u Jisu bat ula kerpa di uban wan siying jong u naba udon ke khun marwei kabala khat arsnem bat kabala janyap karba udang kren lawan wei na kaying uta unong sensyar kesana kok udaong u layap no ikhun jame wat pensitam syu ya unohikai te habau Jisu ulio asngeu ulong hu wat siap ting tang sungit te on penkhia eka te habau lawan syakata kaying sya yeno ru bandrung syapo light nau Petrus bat nau Yohanes bat u Jacob bat u kpa bat ka kemi jong kata khana baro te kilaya jam kilaya yam bat kilaya lanyar ye lampat yelade namar jongka Henry Jisu long wat yam namar kam syam layap Henry ka syuk thia kite clear khi benju baki datip bakalayap Henry haba ula penmi no iki baro syabar bat haba ula bat yaka na kikti ula perta udaong ko kena toyeng bat kamansim jongka kalawan phai pat bat kumne ru kalayeng joj te ulah hukum ban ai yaka ban bam kini ki benta ki bangil pule na tin jong play ki baya thu ingi ya kane ka wei ka jingjia ka bala jia ha une urang ba jong ka sanakok ku Jairus katkum kane ka benta ka pule ngi siau thu ba une u Jairus udon ka wei ka khun kan thai ka badang khat arsnam bat ka badai tang mar wei bat kane ka khana kal kem pangjur ngisio thu namar kata kum ki mi ki pa ha bangi don ki khun kham tame ki badon ki tu ki badan khun tang mar wei ka long ka jingkhia ka bakrawe ki kila persyangi ki bu kilat ban wat cirap ban penkoj ban penkhia ki khun ki ti ki persa ki siu jongi ki badan hapdang gamet kaphat ka bam khlañ bat ka bapang
Ujairos ru ngitip ula persyangi ki buat kilat cu kamtam magade ka khun cu kade ka khun marwai ula wat ye ki doktor ula wat ye ki dawai kat na ba ustip tang ban penjem ya kane ka cingpang na kane ka khun cu hereng siu tu ba umdan lat cu hang ne tin blai le tu ingi ba kala janyap kumta haba ulu snyau siapang jisu ba wanya cikta kitan ulalek bani keduk mar khmat batu ban khot yu jisu ban ong yu ban wan siing jo bat ban penkhia ya kani ka khun jo kamlong ka basuk yu jairos ban lek ban pendem ile de khmat jong jisu balai kani kani kada ngi yo sngeu na ka tin jo balai thu ingi bau ne u jairos udai uno sisyar ka sanakok batho hang ne tin balai bat unong sisyar jong ka sanakok udon ki jing ka bajan ba bat ki sadusi ki parisi ki nong tho bat ki we pat ki noy lam niam jong ki jiu na ba utip ba bakini ki rang ba niam jong ki jiu ki dai ki briu ki buat daw ki buat dong ban keren persya jisu bat une ujairos ngiseu tu ba utip ba bagi wat dauru wat haduk ban peniap yo jisu dan mar kata kalong ka eu ba ma upat unlek ban pendem mile de hikmat jong jisu ban khot yu siing ban pengkot ya kade ka khun jong kamlong ka basuk u ban simikarai henreng siu tu ba haba umdan lat su ula raikut ile de ula kut cimut longkat balong ngan lek lagalek ban kerpat ya une ujisu ban wan siing jonga ban penkhia ya kane ka khun ke jong henrei haba une ujairos ulalek bat kat ba udaya keren ba ujisu ban khot yu ban wan siing kensan lawan sauwepat unawan rak khubor naka ying jong u bat ban ong hu yakine ki kentin layap no ikhun jome wat pen sitom syu ya no hikai kabamut dan kam syu pepit khot ya jisu ban wan ying jong pi ku nong syar ka san ko ku jairos long muskri namar ka khun jong pi kala yap lapa bat kini kentin layap no ikhun jome kadai ka khubor ka bas si hadu kata-kata ngisau tu ilade ru la dia bangi yo ya bukum ngene khubor kanlong ka khubor ka bang nginom snyau la ngej ujairos syau la ban pediang yang ngene khubor henry hakaju kapor ulio snyau pat yang kentin ke bawjis kriswong yakini kentin wat shapting tang sungai kini kentin ki jong Jesus kilong ka jingkermen ka ai ha u jairos kendiat bat kini hi kila pelong u banya lam u Jesus ying bat kat kum kini bentan kini boleh bangiluk pule habau Jesus Christ ula poi haying jong jairos ula rung hata kamra bat habolo sim tak nagi kti jong ka ula khot ika bat kala impat kala khijat bat kala bam kala di kai kebenta ka bangi kwa banis lok hakane kapor kolong katu ka khubor ka ba ujairos uyo sneu hakapor kabudangi keren bat jisu ban khot yu siying ban wan ban pengkoj ye ka khun ju ka papang kane kane ka wei ne ki jingjia ka ba haba ngikum ki Kyrgyzstan barabor ngisat keli ya kene kecing keli balai ken ki wan ki jing habangi persyang ban im kecing im kababha habangi persyang ban im kecing im kabaya jan bat ublai kane keset wan kecing keli hangi kum kebriu bat kane kecing jia jaros kelalong tik kajubab kabangi gidan hakane klimat ka khabor ka khubor ka bau jairos uyo snyau
na usyakri ju hakapor ku dai kren ba Yesu ka khun jo me kalayap wat pensitom syu na kai kam dei ka basuk u ban kthai ka kam dei ka basuk u ban priang ka Henry kalawan wat ka dei ka hubor ka basisya kum ki khun Kristan kumal om ne habangi persyang ban im ke im ka bha ka be dei kat kum ka mon ka blai ngi persyang ban im hajan jong blai ngi persyang ban wan si ki seng ngi persyang ban syakri blai ki por bro Henry kata nang wan ki jinge bat bun ki para bagit be jongi ki set keli ka ne ki jing keli balai ken kum ne kat banang persyang ban im ke im hab babha kat banang persyang ban jan sajan Jisu kat banang persyang ban syakri blai kat banang persyang ban ya be si ki seng ban kata nangwan ki jing tenju ki jing pat ki jing jia ki jing siosi ki bengi hab an mat ki balai phujai u jairos u de way de preng jong kine hakapor ka u don hajan jong Jesus Christ ban hakakum kata kapor u yo sngew ye ne khubor ka pa siosi thang yu hakajing sia ki pun ki beri ki perkhat bahaba don hajan jong blai bahaba don hajan Jesus Christ ki barok ki berlong ki bapa Henry kamlong kum bagi perkhat para bi kini kisngi ki bangi barok ki nong snong jong ka perthai ngala panong ngimat di kecing lang ba jong ka khlam ka balasar ya ka perthai barok kawai ka pandemik lan ka khlam ka balajia lang ba une khnyang jingpang coronavirus ubalawan ra ya ka jingpang COVID-19 bat ubala kta ya ki lak ki pheulak ki mensim ki kodor hakaleng saudong ka ri bat hakaleng saudong ka perthai bat lajan barok kiri ke perthai kilamat ya kani kecing kare ka por ka ba ngingim pom perkhat bangi ki ba im hakane perthai ngini kenduk kum kane man gaski yo i hakikat kubor man gaski yo i lamba ki television lamba ki social media ye ki jing nang kiu ke jing yap ye ki jing nang kiu jong ke jing yo pang jong ki priu hangne hari India jagi bat si kiwe pat ki benta jong ne perthai ro bat kawi ka bangi i kalong ba hap deng jong kini ki jing Apreng jong kene ka pandemik lene ka khlam. Ki breu ha ka jingkulat kumbalong jairas. Ki khmit ki phai pat show blai. Namar ki show thu bam don shu da ka pat kalat. Lai tang no blai. Bat ngio i namar kata ya ki hajar ki peu hajar ki lak ki man sim ki pramai i ki ba phai ka pat show blai. Wala dengi mio shu ban ye seng lang hapok ki mane. Ban halaki jong ki sem ban haki sulok haki surok haki lenti king lapan longi ki jing duai ban kerpat ya oblai bat kata kajing nang pai khmat ki briu syakmat jong blai kataru nang jur ke jing yap nang jur ke jing kempang cisin perkat habangi pai khmat sya oblai ki barok ki ban longi pa sudah haba ka perthai ka phai khmat shublai haba ki ri jang perthai ki phai khmat shublai haba ki para bangi ki phai khmat shublai haba ki para man sib ki koror ki khmi tang shublai ha ka kum ngene ka por jong ka jikut lat la ka daw jong ngene COVID-19 ngi nang khmi lati ba kane ki pang kan cha no Henry Pause kamlong ko bangi mudur kamlong ko bangi perkhat man gaski na yo i khubor ki banang jia ba ka jing yam bat ba ka jing kempang jong priu kanang kiu Dai namar kata kane ke bantah na ketin jom blai kama bu kane ke por ba ngini slok kolong ka bantah ka bangin yo i ba balai ken habakat ni ngi persyang ban phai khmat sublai habalai ken kumne kat banginang phai khmat sublai kata gini kijing ginang wan to gini phai si gini kijing sya balai bo blai usya ye gini kijing banwan ha kita ki basani au wat haba ki breu ki phai khmat syu balai pat ublai usya ya kane kijing pangklam makan nang sar badam dai ta kata hala kijing im jongi simet
ngilak bandan di wepat ki problem ki jing jongi balai ngi kali ha balai kat banginang persyang ban im ki im ba kat banginang persyang ban im ki im ka be kat kum kamon balai kat banginang persyang ban sakriu balai kat banginang persyang ban wan ki jing seng henry kata ngi nai kenduk jing ki bun ki kun sam laru hagi ki skim ta ki ma ki jing hala ki jong ki ma ki jing ki balai project ki balai program ke bangim dan por su ban nyutang ne balai dengan jubah begini lang makan ikan ketin ke jong balai kabanta kam nakong ka bangin jubah balai bau balai usya ikini ki banwan ha pedang ki khun jong wat ha baki wan sejan juru kaban kong kolong ha baki jing ki wan ka pelong ingi ban penduk no ya kata kajing sio serong kabadon hangi kibriu kenang baka bor bat kubora balai kan long halor jongi haba kijing ki wan ka pelong ingi ban penduk no ya kata kajing sngeu serong ka badon hangi kibriu kenang baka bor bat kubora balai kan long halor jongi kajing sngeu serong kalong ka wei ni kijing long ki badon hangi kibriu bat ka bam penseu bha setia yu balai ka tin jong balai ha kita probab kalanong ka pra ka kor lai kong ya ka jing serong bat ka jing siau meng nga isi kena ka jing serong ka jing siau khlo jongi kum ki priu kolong ka ka jing long ka ba ngi kum ki priu ngi don bat ya ka ba ublai u isi ya u jairos u sneu serong ba ulong u nok syar ka sanakok u sneu serong ba udai u wei na pedang kita ki bahakmat jong ki jiu henry haba ki jing ki wan uhab ban pendem uklet lut kita ke jisnyo jo bat kumta u pendem ile de ha kejat jisu ula penduk no kita ke jisyo serong jo para bagi bi ha ke jing im jeng ru ha bangi kenduk je ha bangi ha ban ma di jing tunjuk kan mau bakam dai ba ublai uklet ingi ngini ban kan mau ba umdai ba ublai uklet ingi henry kadai kalat ka ba ublai uthaw ingi ban pendem lut ile de hakmat juku bat habangi wan hu da ka baklet lut ya ka malade ke jongi dai hang tangin sio i ya ke jing bha krautam u try ba un le phla ha ka chi im ke jongi kabar balai ba ublai ai usya ba ki jing kinwan ha ka chi im jongi kum ki khun jong blai kadau kolong namar ba ublai lang ba kicing ki long kajing nang pen klain susu ya kajing ki jangi kicing ki long kum kicing tunjuk ki banang pen klain susu ngitip ha bagak siar unar bat kiwe pat ki hap lada pikwa ban pen bha susu ki hap ban perang ki hagading kum ta kicing ka bangi kenduk ru kolong kum kicing pen perang ya unar hagading baka bami nangta kalong ka bakhamba susu ban ya ka bamansua ujairas udon ka jingit ba ujisu ula ban penkhia ya ka khun ka chong udon ni ka jingit ka ai ka bajia hamar hangtahi haba udon hajan jong jisu kalong ngi ba kalong pen ban mar khong pong ya ka ai ka bokhmi lenti ujairos ulit hajan ujisu baru khmik lenti baru kormen dah jingit ke ba skem ha buang ba ujisu ula ban pengkoj ya ka khun jinga lada wan hi jinga mar kata khot yu henry pause kamlong pat kum bu khmik lenti haba udon hajan jong jisu uyok pan ban ka khubor ka basniu tam bar kata khubor kolong ba ka khun jo kalayap no namar haka kalimat bu udon hajan jisu uyo e khubor ka basniu ka khubor ka betu ka khuju kaliap no ngamla klem dap muddur bat ngim artatin bahak bakum kata kapor ka don ka jing snyo ka ba ujeros u artatin no ya nu jisu uba ungej bu la ban le ya kene ka kam ka bakrau ka jim jong Herek ay kabaca, ujisu ulong yu, wat tin, long skem hagi cingit, wala daga kun jame kayap,
ka klem yap hendai ka syuk tiak Jisu ai man sim yo Jisu bengis kri ulong ru blai ba wala dang hapan nyai lang bagi cinge hendai juklet man ai bor man ai masim man kersyan ngi hap dang cinge kersyan bor ya Jairus hak ko mene por Jairus wat do jingkermen long scam bagi cinge yang ini lek siang jame nama ka khun jame kam pat yap hendai ka syuk tiak kidai ketin ki bau Jisus Ukren hu kane ke jing chia ka bamut ka jing khlat no jong ka khun ka jong u kam syam la khang lat satia u Jairus banyak ma di ke jing kerku u Jisu ulalai bat haba ula poi hayin ula rung ka kamraha ka bala pentia ya kata kamet jong kata ka khun bat haba ula sim na kiti jong ka ula khot ya ka bat kala impat kajingai u Jairus kalong kane kajinget ke jong Jairus kalong bau Jisu ula ban perkhia ke khun ju hakapor bakapang kalong limit kata kajinget jo Henry u Jisu ula ai ula sya ya u Jairus ban mat susu ye kajinget kaba kampalat ban ye kaba ula ban medur ban kata kalong da kaba u sya ya kata kena bakan yap no ban habau Jisu ula lek ban penimpat eka u Jairus ula nang klain susu kejingai namar mamenta syam langit hau Jisu ubala ban penkhia ika habakapang kamu ngamut beramba kajingai jong Jairus kamlong kamkut tang kata Henry kajingai ke jong Jairus kalong plan bau Jisu ula wat ban penimro ban penkoj ya kipapang kamlong kapapala Perabri urut teng-teng habangi ai dawai ngilak bani koi ngilak bani kiapat ngilak bani jempat dari Jepang hireban penim ya kibalayap kalong ke ai kabangi kum gibreu kalong kapapala hadu kata-kata bat habau Jairus ulio mat ya kane ke cingkerku kajingai ju ke klain arsya laisya bat cispa sya namar mata ke khun ju tang baka koj na kajing pang Henry kala yoru ya kajing impat wat haba kala yap kijing gi bangimat kim de ban long kajing pentroy namar katai kajing changi ngili ban pech u Jairus ko ki para mngit bi jinga u Jairus umat ya kajing namar baka khun ju kapang bar haba hawan wan hajan Jisu kata kajing ju kanang khrau susu tang baka pang Henry kala yap Henry habau yai nak scam ke jingit kata ke ju kalong penban ka jingker khu ke bakrau ke ba omdai su tang mau bakamen Henry ka yeng ke sem bat ki perlok perjor bat ka snong katau bat ka partai berak ko yo I ya ka ne ke jingker khu ke bakrau ke ba uyok man na unong perkia u Jesus hakukum kini ki por jong ka ne ka pandemic kajing septing jong kibabun kiberiu hasatlak ke partai na une kunyang COVID-19 kam dai tang na kata kajing pang kajing stom kami ngila ban yo na u coronavirus hedai bun nangi ngiating ya kajing yap namar lay thu ngi bagi dan bun ba ki bayap ru namar hadu menta ki doktor ki pat lap ki lat jing penkhia le ki dawai ki sin ngimpat lap ngimpat yosyo bagi saintis kilap gilat kelti ban penduk ban pendam ya uni kunyang coronavirus bat tang kata kibabun kiberi hukane partai kiting ru ya kai ke ban jia hadin kene kelam kajing hiar ka yok ka kot kajing gerduk bam ha saudong ke partai kajing gerduk kam kajing bom yok kam yok jam ki khun ki kajing bom singan syu ha kajing long jim ha satlak partai kajing bom singan syu ha im lang ka salang kajing bom la syu kajing bom don syu kajing sinya iwei pleng iwei pat kini kin jia ha kini ski hadin jong kini ka pandemic lani hadin jong COVID-19 kita ki long ngi septing kiba don ha satlak partai ka kubor jong kini ka ketin mulai kini ka por don kalong pengimdai setia ban kut lat ngimdai setia
ban kut lenti namar kaktin ublay kalong gacingkan beningi kumbala kular nadu menbarim kani kaju kak bor ublay kadon hangiru harumta kakubor jong kene kabanta kabengi pule kabanta kabengi slok hakane klimat mar kata kalong bagimdai ban kutlat bagimdai ban du jingkermen bagimdai ban septing hirai ban pengklanya kujengi namaru blai hau bangi senia ulong blai ubala ban le ya ki bakrautam kampalat ban ye kabangila ban sempang mar kata norway sim wong balai nganting nganma kakti jong ugada hajingele ubayaine usius pa de nga sya ungan lek ubang i un pen syait na beneng lapang laswai ngan yai duai hanga karhai kabor unai toblen kerkhuingi langba kene khobor bengin nang yai seprang da ka kermen da ka bangeskem ba da ka basni eskem tangu namaru long tangmu mau siang bat ka kut baskem kajing im jengi blai nam ta ka boram ju amen Blai si bonit mensan bal pensnge updan jengi ya ka kubon ka tin chong blai to blai un ai pi ka ching start ba jing sempang ba pe nang roi ha jing sikri ka kam ka chong bar blai ngur khuru yang lang baro ki basngap bar ki yo i bar ki ba pe lang ba YouTube channel ha ka ne no pai sngi ngine penwai no jing sikri jong yo play ne ka por da ka pangene so nang jing ruai ki ba saus pa sau phulai to ya lamingi kun rat kat binginang ya seprang ha kilanti bat kelan ki bangi kendulang ki ya le ka do bat mensim mentai le sibit sun ki jing pensoi jong ka pertai ki pendap di jing bambun saus pa sau phulai我呀啦呀一个人吧，干巴你当呀下班，爱给了的黑白个来，给把你呀给我来。Piam kudap kerhai ke jong Jesus Christ bautrai. Kecing ban bom cikut ke jong belai bukpa. Lem bacing slok cimit ngen. Bacing sai bor ke jong mensim bakhoj. To ai bakin lai hu belai jong sarang kaleman ni. Hoi rengkar lembat ke rungit. Ke badem ke musim me. Hakalek slak jong ne ke partai. Mentala syai. Baca do ke bom jukuru. Amen.